Tangi ai ngo yo play hagani ga sngi bangila biang ye ban wan shapi ban ai ga ktien ga jong play. Re hagani ga por nga doni ga ban ai shapi ga jingpen tip kat tu gat ni. Bat ga jing khat sngo baharu. Shaki program ga jingi ga bangi dan kum ga jing shakri jong ga Grace Worship Center. Kabaning kong ka banga kwa bangan pentip shapi lani bat ban khat sngo baharu ipi. Kadai bak jingi seng samla jong ke Grace Worship Center kan penong ia ke food fest ke ba haka nyotrik jong u September ara jarar fulai hang tai hapa community hall jong ke jao lumpelan nadu ke por ship hobu jimin step hang ne fila pinio ia kabam gedi agaba ke jingpen kre egane kalong kabala kham baha but kadau jong ke jingpen long egane ke food fest kadai na ka jingkwa jong ki khna samla ia ka ban pinmi na ka ban taga jinglut agi jingi seng ki program ki bakum ki samla ki dan ia ka ban yarap bat ban shakri ia ki khna samla ki ba don pedeng ki jingdan kam ki ba fer tengila sha igi ni ji seng samla bat ngi na ka liang jonga ngi shimini ka kabu ban penbena shafi ba hagini ki nyotrik jong September arajar arpulai hang tai community hall jong ke jao lumpelan kanan ke food fest bat hang ne kin ai bam bat kin yo ban penmi pisa na ka benta ke jinglut aga je dai ba ke seng samla tengah da kerpat na ka liang jonga ba pin sngoba ki ba snap i ke jingpen bana ba pin sngoba ban pelai por le tang shigenta ba pin wan ban yadon bentalang da ka ba yarap iki da ka ba aimen semiki da ka ba piwan ban yadon lang hagani sngi kalang ka jing aimen sem ko bakraw iki to blay un kur khui pialor kani bat ka ba ar kadai bangan peteng biang ia ka jing pentip shifi ba ka jing seng ka bangi dang shuple menta hangthi apo mairang haka nadu nu benai August ni la ple bat ngila dep sedang la artli ki Bible study bat ngiyo i ki priyo la sedang i ka baniwan bat nga kerpat ifi kum u shikri jong trai buju ai tien ge jong play ban pentip shifi ba kani ge jing kalong hang tu po looms im ha ka dong mission nganget ha ka community hall jong shno mairang tang ha ka Wednesday ha ka pon new buje bat let's say new buje adu khandai buje ngi pelong ini ge jing bat ngi ai ngo u play ba u play ula kerkhu ye ka tu ge jaka haka bangila yo ye ka ban net man la tayo bat nagaliang jonga ngala poi shitu man menta man la tayo haka Wednesday dengan kerpat fi ba pin ba ban polite por haka Wednesday ang to community hall jong ka snong mairang lums im ngi dan ka jingseng ka pon yo buje dengan kerpat fi ba pin ile bani wan bani wer ban wan changni ka jaka pin yo i kanan ka jing shikri ka ba kan long ka jing mentoy ka ba krawi ka jing im jopi to blain kur khui pi ko blai jibon ngini let shaga ni jing hikai ka bang dan ban kren sa shi sen pat menta sngi pi ga jing hikai ka bang kwa bangan kren biang menta sngi gadai ya ga ju hi ka jing cordon na ka jing sneng ba ka jing penbet ten rei ngala kren ya ki haki arkom ka wei ka bang kren kalong ka jing penbet ka ba wan na ka tien ga jong play ka ba ar ka bang la dep kren gadai ka jing penbet ka ba wan da ka jing penbet ka jong men sim khoi bat ngan pen kut no ye gani ge jingkren jonga hagani hi sngi but hagani ge voice ke basan span ru punyo da ka banga pen kut ye gani ngan ai kerteng ni ge jingkren jonga ka jingpen bet na ki jingja Sawdong ka jingpen bet ye ge jing im ye ge jing shakri blai jingi na ki jingja Sawdong ki bangi ye kendo tinga kwa bangan hikai ye gani bat dala dep gani hagani mande ngan sedang daga wipat ke jing hikai tangini pet ye ke nega jing penbet ka bawan na ki jingja Sawdong singa ngai pisngo tho nda banga ong kumta bau blay u iet palat ye ke jing im ke jingi upen bet yingi usneng yingi kuran yingi hikai yingi yalam yingi
daki rukam berper ula bolut iki bro aga jing jingi bangin snot ho ye ga Jingpynbeit ga job play ga jing shisha ngarang dan shibun bangan keren aga ni ga jing kai ga Jingpynbeit nama ga Jingpynbeit ka bawan nala ga jong ga jing snot ho na ga jing tip lem ru ga dai ga badon kam tengah kuat bangan dan pori ka tang kuat bangan shupin ga mai fi ba la da fi ngap ye ga sur ga jong play shi ga dot not job fi uju keren shi ga jing tip lem bala fi kongo i kata kawan ke Jingpynbeit i ke jing job i kata de ke bokot dor palat ke jing day bat ke jing shak replay tenre namar bang ngakwa bangan keren i ke ne ke Jingpynbeit na ke Jingjia Sawdong ngakwa ke ne ke pori ke bangan ai fi kini ki katu na tuli ke point da ka bang pen i bet ke jing day bat Jesus Christ fi da fi puli i ke gospel baro south li ke gospel Pinyo iya ni gawai ga jing shisha, but iya tanga ngait baro fi snot ho. Bau jisu habau hikai ga senran ban penbet iya ga jinglong jing junkie. Kambun sien ho u ai da ga jing hikai ndre kambun sien hi u yalamiki shigi jingja ki prepare. But kita ki jing ye kendo junkie ki prepare ki bagi kendo aga jing ya lenti baru Jesus Christ hang tayo po Jerusalem lani hang tayo po Galilea Capernaum gitu ki jaka ki bau jisu ulai. Sa Jericho bat keleng gitu ke jaka la da pipek bahaya ki jing ya lenti ki jong jisu uyalam khnang ki senran bat da ki jingja ki ba Sawdong ki beja ka tu por la penbet ye ki senran shibon ba but what yang ni do menta bangi yang man banong bangi puli bat bangi ya bot ban shakri u play da bangi pet ye ni ki jingja kalong ka jing hikai ke Jingpynbeit ke jing keren ke banum kut show ban penbet ye ke jing jau brio ni ke pertai tengah kuat bangan pen i fikat bala namangan keren kambun na si kini mendaga sengi apa ni ke 20 minit ke baningkong ke Jingpynbeit da ki Jingjia Sawdong ke dai ke Jingpynbeit ke jong jisu ye ke jinget ke jong senran fi ke Jingpynbeit ke jong jisu ye ke jinget ke jong senran Pindepet baham day tang kanin ring suan ra tang ke ni Jingjia. Pindepet baham brok wei ke Jingjia ki gospel kambon sini u Jisu u penlong ki senran bakinyo i da ki Jingjia Sawdong ban hikai ke jinget choki. Dengan pen i vitang ke ni wei ba kata kadai na gospel ke jong u Matthias ke nang ba khat sauna du khat ke ba arpu ar. Ya ke ni ngala keren bon sin rei minta singi na marbanga keren ni ke Jingpynbeit ya ke jinget na ke ni ke Jingjia. Ngini pet biang ika khendiat bat nganget nganla ban pendap ika khendiat minit kena mangani ban hikai fi segi wepat tengini pet ika Jingpynbeit ya ga jinget ke jong senran nagani ga Jingjia ga bo jisu uya alo jong ga duriau nama pinda pulin na Matthias na khat saw no du khat ba arpu ar cheneng ga dei ko weina ha ga jing pule Bible jonga ngala nganong kidon ki Jingjia ni ga Bible ki ba da kraw shisha ban hikai ga jing mj Kidi kepada kraw shisha ban seneng ya ke jing jingi bat ban penbet ya ke rukom nget jingi POE yang ne bau jisu u le igni ke kam u pelat igi senrana dien ba ya ke pat ba bat ya ki senran rupa no ki begini de ling sesiliang jong ke duriau bat hadin bau dang sidap le igi kamba ban besar igi sanajar Pindepet baha u ka Bible kong u jisu u kuntui senran u ki una ga leng let sesiwa jong u sesiliang kat bau dang pelai no ki pat ba Pinde pule baha ga ni Jingjia ka u jisu ang ni u klem let lang bat ki Fika don ka por ka bu jisu u let lang don ka por ba let lang Kadan ka por ka bu pahi ka don ka por ka bu ya don lang balai nama u kwa ban hikai ki senran ga jingai jongki hang ni menta upai ki begini le hi dalade mereka Bible kong abau dang pelai no ki pai ba ukiu so lum wei breu ban duai ba aba kala janmit ru don hang ta wei breu ka bamut u Jisu udei uba im ga jing jong ga jing duai baru phano igi senran daga liang begin le sesiliang bat un sawan mo unadin ka Bible kong haga ta ga por ka liang ka dana pedang duri au ya ga pen ki e daga jing at pelung Bakal la be persya. Tiaga jing amit ke besau Jisu lalet haki udaya lor ke duriau. Haba kita kesenran ke yo i bau ya lor ke duriau kita sengau kiu kita ongkalong kerengai. Ti kita lenyar naga besyap tiang reu Jisu kumne ru ula keren ki uda ong sengau slur day manga tuat syap tiang.
Fi pinda puli gani ke jingjang ni kadai ka bakham kerpang ko mangala debang. Ba ujisu upha igi senran daga liang. Bat haba ka eryong ke be shagani ke liang. Ki klem tiya baro shimet. Haga jing up miet ke besau komat ndala jan step jan syair tat. Ujisu uwan shagi senran uklem shong liang. Uwan banyaj halor jonga duriau. Uwan banyaj halor jonga duriau. Ndau yaj halor jonga duriau ki senran ki yo I yo u. Kila sngau kyo ki ong kalong ngai lani ka kenjak soy. Ki lenyar naga besyapting. Balai ki lenyar, balai ki syapting namar kempat yo I. Yau nunu brio ba unia halor jonga duriau. Pajudan ba yo I kata. Wat mga mafiru ladang ini yo I kum kata tingin syapting. Bat ngani thu ipi ujisu uwania kenang halor ka duriau. Ban peni ya ke jing hikai daga ne ke Jingjia. Ukwa ban hikai ke jinget ke senran daga ne ke Jingjia Sawdong. Fi ke ne ke Jingjia ne kadai ke jing hikai ke bekrau wat yangi wat ikinong keren Bible haka pertai sendan berokwe. Balai nda haba ki syapting ujisu kumni uang ki sngau slor day mga wat syapting. Upitra sudah tuang ko trial ada day mame hukum yang aban wan sheme alor ko ujisu wang wan. Tiap upitra sudah hian tagaling ula ya alor ko malet shu ujisu. Habola yo I kita kal air baga jurul sngau syapting bar bola sedang ban ngam ula pertau do ong ko try tu penem yangi na ba kumni tu penem yanga kumni ru ujisu abola kenel ke ula kamiu ula ong ame operat ke jinget balai mesngau artin haba kili kiu ti alor tagaling kal air la jano ti kita ki baga tagaling kila ya mani dam ya uki ong shisha melong khon jo blai pi yang ne kila ya mani dam ki ong shisha melong khon blai balai la hikai ki ya ke jinget. Nganut ban ong bawat ki senran ha kani ko porkim sngau tho bahai kani. Ndrei mangi mentangi aingo yo blai. Ban rega jingpen pau ko jong men sim jong blai ngi sngau tho i ga jingmot jong ka. Pi ujisu ndawan ha kani ka jaka uya alor jong ka duriau. Esi kani ka dega waina ki jingshai ki bangayo la khamslam. Bat ngala jukuren ni kani bon sen. Te ngakwa bapin sengap bahala sigitu gi bom jukham yo jingi kai yo pimla ban sengau tho igani kani gade ga bang ngakwa bapin sengau tho fi ka ha ka jingi dai bar ka jinget ka bo ble bo ga jing im jungi kade ga bang imla ban yo ingim la ban ktai ka hanre daga jinget ngi sengau tho igi bagan jaman sem fi nda haba ka jinget jingi kade ga bagan jaman sem piaban sengau tho ba kani ka perthai ke bangi imangi kade ka bo blai bu ingi kane ka physical world lane kane ka balang natural lang ne kalong ka bashisha baka donru ka perthai ka bagan jaman sem ka bangi yo iya ka tada ka jinget ka bangi sengau tho ka tada ka jinget sila nang hikai ka jinget nang ne kade ka bakham jeliu kham ka diat dengan nyelek ban pensyai fi Fiu I ngong fi baka jinget kadai ka bangimla ban kata ban ngimla ban yo I. Rangi tip banginget. Ngi sngau thu yo blai de daga jinget. Baru jisu ang ni ukwa ban hikai ki senrane ka jinget daga bule kumlo. Upha iki ban syang daga liang ka ki ka eryong ki khon na pa ka liang. Kalbo jisu ya jrong jong ka eryong jrong jong ka duriau. Bat uklem ngam. Balai namaru jisu ukwa ban pen I syagi senrat. Baka jinget kaba udan
kadai ka bakan jaman sim. But uwan naga jaka duai, bro shimet, umi naga jaka ka bakan jaman sim. Ngan ong kumne naga pertai ka bakan jaman sim. But usdang banyaj hagani ka natural world. Hagani ka ka belong natural. Daka jinget ka baudan haga pertai ka bakan jaman sim. Banyaj halor ka ni ka pertai ka bapao. Piyo haba usdang banyaj daga jinget haga pertai ka bakan jaman sim. Hagani ka baminta. Ka ka khlemla ban peniap jelop namal ka jinget bat ka pertai ka bakan jaman sim. Ka don bori ya ka pertai ka bapao. Ya ka natural world. Fi katai ka belong spiritual ka khamdan bori ya ka belong physical. Ka belong supernatural ka khamdan bori ya ka belong natural. Ka pertai ka bakan jaman sim kalong ka bashisha ka ka badon bor. Bat ka ka pertai ka bapao hang ni ka ka bamla ban ya penirangkat bat ka pertai ka bakan jaman sim. Baru Jisu hang ni wan le ek ba le se ki senran kim sngot ho. Ki ongker ngai ki shepting namam jiu ibaya la duria honreu Jisu wan ban operate lane ban pentrekam ya ka jing shisha jong ka pertai ka bakan jaman sim. Dak ka bau ya lor jong ka Bat kani ka bakan jaman sim kala ya ka ban dominate ban pendem ya kani ka bakan ja ka bapau kani ka belong natural. Bakanum la ban peniap jela ban abau ya daga jinget. Fi kulam ngam. O Petrus ndau yo kani. Uong yo Jisu ku try la da day shisha me. Hukum yang nga bangarongan wan sheme halor ka U Jisu nganut ban ong. Sengap hari kini ketin. Nganut ban ong bau Jisu uya ngaduriau. Klem ngam, klem dan leng. Uyang baik haga bakan jaman sim daga jinget. Klem ngam. Nda habau Petrus uong ini ketin. Ku try syaing aro bangan wan sheme. Bangan yat lang halor ka Fi ngan peni fi gini nganut ban ong wat la daga Bible ka klem tho. Hari nganut ban ong kata ka jing ong ka jong Petrus ka pen kemen ni Jesus Christ namar uwan siya gani ka pertei ukwa ban hikay tangi gani ka jing shisha. Balada ka liang ka bangisyong kamla syo bani khoni ki eryong. Balada ka liang ka bangisyong kaladap daga kadang don lada kalakut lat daga liang. Lada pinut ban hiar naga liang baniya daga jinget siya ka bakan jaman sim. Finyo iba ka Jingjia lenti jaga jinget. Kadang daga waypat aga bakan jaman sim ka bakam kraw. U Jisu nganut ban ong ukumen haga di kapor. Habau Petrus wong try hukumi nga bangarok ngan yat lang syame halor jaga Kadang jingkemen nama uwan kenang manikai gani. Daka jinglong lakloi uong yu Petrus wan. But kata kaktian ka bami na nagasintur jong Jisu ka baong wan karung siya Petrus. But udayos nga ukliya ka. Bau Jisu ang wan. But nda bau Jisu ang wan Petrus uyo ay kaktian. Uyar na katagaliang uyad alor kaduriaw. Banlet siya Jisu. Fi la da pimut banyat daga jinget hagari ka pertei ka bakan jaman sim. Pidan kam manayos ngau ya kaktian ka jong play ka bakliya. Dan gibrewa ang ya jinget shule shongshit piniap jelap. Rela da fidayos ngau ya ka sur ka bau play ukuran. Bau ang hiar wang wan. La da fidayos ngau ya ka sur hiar daga jinget pinyo kani ka kanam la ban pengam jala pi Petrus uyat uyar na galing uyat ka Bible ka daong shay ulayat halor ka uyat kumbayat ujisu hi na mabalay daga jingat urong siya ka bagan jaman sim halor ka katin ka jong play uklem ngam but pi ka Bible ka ong habaw la yo kal air fi yo ka nega belong natural fi la da pi mut banyat daga jingat Walit pet ye gane ka bapio ka bapertei. Nga kwa bapinyo bet yo Jesus Christ.
Ka Bible ko nga bola yo eagle air baga jur ula snow shapting pi marsan wan ka jing shapting ka jing ay gaja ka Bible ko ang ula sedang man ngam ula pertau do ang ko try to peneminga kumni ru uji so bola knere la kti ula kem u bat ula ang u ame ubarit ka jing ay balay ba mas ngaw arto haba kiri kiyo te kata kaliang kali air kala jano fi it na pipuli gani haba Petrus ungam nda hadin bu yo i kala air kawan ka jing shapting uklet no ikaktian ka bu chisu angwan uklem yo isu yo chisu uklet ru bakat tukat ni minute ula dep ya halor jang ni ko ka klem lele ngap ai gani kaktian uklet no ya ka jing khat ka jong play yo bo de yos ngau bo angwan balai fitim namar ka jing shapting ujisu hangni ngan penifi haga jing shisha ula dei banio i ujisu bu ujisu klem ngam uyang haga jugo haga jugo duriao kan bo Petrus klem yo isu ujisu yo i ga eriong but piu i ga rukom ngai hangni ga rukom hikai ga jing ngai hangni simple lesson and shuang haga ni pa kumangi ji asngau bangim deban pet i ga eriong ngi deban pet be show Jesus Christ kabang kwa mangan ong shushu ifi ga por kadai wat klet baka perthai ga bakan jamin sem kalong real bani ga ni ga perthai ga papau bala da fimut baniya ga ni ga perthai bala fim operate ga ni ga perthai ga bakan jamin sem bakan kan la ban lingo ya ga jingla jong pi baniya ga jingya pengen pani fi tang kandiat ga ni ga por ga jingya hiyo ine mo jisu klem ngam Petrus pertawang ko try nga tupen eminga de pipet yang ni ujisu kene la gakti ukami ubat uang ame war ke jinge ujisu yang rong ko duriao yo wei ka ngam jelop yo wei ka klem lele ha ka jo i ka duriao fi ado men tag sngi ye ki wei ka jing e ka peniap jelop ye ki wei ka to ka jing e ka nang pen klain pen ban shikri fi ye ki wei ka bamla shu baniya ya ki wei pat kadai ka basngot nat baniya fi kata ka de jing shikri play ka badai ga jing et ka shong ha ga jing sngot ho ye ga ne ga banga hikai baka de ga bakan jaman sem da ga jing et ngirong bangi de ban sngot ho tin ni jong play ngim de ban page ni shino ngim de ban page ho Jesus Christ baru jisu ula ya ka baniang hiyo ine am dau jisu shimi una gakti baru peniang lo doria Petrus yang lang klem ngam kia ya ka Bible kong haba kile kiu ti alo ta kaleng kamut kia ya lang man le chikale kamut Petrus ya lang budon baru jisu ajan fi la da pimut bania jingai wari ya marwa ya baru try yang baru Jesus Christ ya baru play kabam lele yo jisu kam lele yo firo lesingan peni fi gane baka bakan jamin sem hangne pi uji sunda u ya lo duriao ulet kiu hi da liang pat pi ulet kiu piang shigaliang balai namar ngidang im magane ga perthai ngidang dan kami ga liang ukwa ban shupin i hangne ban demonstrate baka perthai ga bakan jamin sem kalong real kalai ga bishisha bat daga jinge ngila ya ka ban sinchar ia gani ka perthai ka papau baka nomla peniap jalap ladang inang mani haji ka jingai te aingo u blai baka ni ka jingi kai nget kalong ka jimen toy ka bakrau ipi banadu mentag sngi tangin nombo i ka jingai jingi sedien dai tangin yai ka jingai kani ka jingja kala hikai shibon wat yang aru Bagidon ki por ki bangi poi aga jaka ka bangim don lat ka lieng ka bangi shong ka lakut ka por joka. Tip shoot ne kum no. Handai ngadang yo i pa pleng. Daga jinget ngala baniat shaka waipat ka pertai ka bakan jaman sim. Kadang don lenti. Ka bam don lat shu daga ni ka lenti brio.
Kadai ka badang sedang ha kani ka pertai ka bapau. Ha kani ka pertai ka bagan jaman sim. Bat ngan sipen ipi ka wai ka ketien ka banga sa isngaw tanat kadai. Ba ujisu ndaw yang halol jang ka duriaw. Jing siap tiang kami o uklem ngam uyang halol ka duriaw. Ula ban keneri ka keti. Yau Petras ubalajan ngam. Fika jing sikri blay haga jide baga jinge. Pinumla ban kener ya kiway. Ban yarap ya ki balajan ngap jelap. Lada yalade piklempat scam haga jinge. Dan kibriu kibele ban kener kiway kat bayaladiru dang artatien. Ujisu yang haga duriau. Wong yo Petrus amel barit jinge kuner kti pen tanyo. Pipila pin tani kiway. Lada ka jinge jo pi ka dega bala scam. Pi ka nega jing ja ka dega way na giba hikai pen bet ya ka jing em jinge. Tena mar banganom yo sibun ka por nganom syong saang ta. Ngalaong ipingan pen ibet tangi ka jing le jong jisu da ka jing ja Sawdong. O hikai ka sunran ni ka jinge. Kawai pat ka Jingpynbeit ka bangayo i. Kadai ya ka rukom syakri blay. Bat kaniru kadai ka waina ki Jingjia ga Bible ki bangala keren la banong no mlanyo syo. Henry ka Jingpynbeit kadai ka bakraw palat agani ka lenong. Kata kadai ka Jingjia haga bau Jisu penmi pat yo Lazarus. Kani ka Jingjia fi kadai ka ba ladapi pulim la pendep syo ika ga bun palat. Ki insight lesi kita ki beri ki bedon hagani ka Jingjia. Kraw palat. Nama pina pet ya ka rukom syakri blay hi na kani ka lenong. Kala hika ingi sibon ba. Kani ka Jingjia. Kala hika ingi sibon ba. Kan penbet ru ya ka rukom syakri jingi. Kawai dapi pet ya ka Jingjia ka yeng jang Mary ka Mary ka Martha baru Lazarus. Piyo iba ndaw Jisu le jang ka yeng dapi pulia tahu Lukas nong ba shipho. Mau ka dekat balai puperater ter. Nganom da pulia pitip ikani ba Jisu nurung ka Martha ka pediang yo kat baga Mary ka syong ki kijat ki jong tribal ka syashkor ka tien jo. Fi ipin pet bahayu ka rukom syakri blay la sedang nadu nang tai. Bagitan ki priyo ki besotanat ban pediang Jisu tama kim sotanat ban penut por baru Jesus Christ. Kata kalong komon kalong kabalong lamanong no ka baja len. Kalong ka jingi kai ka bakraw ini. Ba kibriu ki bamdan por yo blay. Nda kawan pat ka jing kim snot ho yo blay. Ka ba kibriu ki badan por yo blay. Nda kawan ka jing kim ki jing mat nama ki tip yo blay. Kata ka ka jing hikai na ka nega long yang ka benengkong. Ka ba ar ka ba ngayo i nau Jisu ka day bau hikai mday tangi ka nega yang hikai ka senran nang ne. Hikai lang baro ar na ka nega Jingjia. Tapi punya ka lang ka bakat way. Pilapang ni bau Lazarus uyopang. Baros para ki pakot yu Jisu na marbaki yajan baru Jisu. Hari kulem terelek. Ndaw yos ngaw bau pang usa sa din sa saus ngi. Mudur pi. Ndapi prakat ya gani. Kapaningkong kapelingo ya ka yin jong Mary ka Martha. Kabaar kapelingo ya ka senran. Palay umlen. Ndapi puli bahau Jisu uongi gini gikitien. Ndapi puli uong kumni uong nga sngo komen ba nga klem don hang ta. Mo nga sngo komen ba nga klem don hang ta. Balay uong igini gikitien uong nagabenta jong pinga sngo komen ba nga mchimdan hang ta ba pinyo ngay. Hikai ka bang amut ban hikai nang ni kalong bau Jisu klem le. Hika jing hikai ka rukom syakri blay ka day. Bau Jisu walin mut ba pinsu ong utra wan let le. Pimla pini hukum utra udon ude blay. Habagi pakot uklem le ukwa ban hikai nang ni ka Jingjia. Day bau mlet day bau ukwa ban hikai. Hika ni ka Jingjia Sawdong ka bang abu mga kaday kita.
Pinyo man siem daga ni pangakran. Bala da pidwa blay uklem wan uklem jubab ipi pinang ban snoto. Bala uklem wan uang akamen bangam danang ta. Ba pinyo ngay. Bala unselek pin mi pat ulas ras ngitip ikata. Revi uklem lay. Kapan kelumari ki beraliang. But na deg skipat ka bo jisu mut ban lay wang yang ini lek senran ki ong men lek kumno la dep dep. Jisu ang em parlo jangaw yo ti afin da fi mut ban shakri blay bi ban skol thu yo blay bagi lenti ki jong blay bagi lenti jingi ki midai. Pi ka ngin chem problem pin chem ka jing ka bakraw. La da fi mut ban shakri yo blay ka nga pertay. Ba fi kwa ba blay unle ko makwa mafi. Kata kadai ka ba palat iya ki briu jungi khamta mangi ki kasi jantia. Bangi kwa ba blay unle kumbale mangi ki kasi ki jantia. Tawat le mut ba blay pintani u ba un kala kasi un kala jantia. Wali mut kumta u blay jungi u de blay. Uniu blay ude blay pemla tani u bakin unle kumbakwa ka meri makwa ka martha kumbakwa ki senran unumle ude ule lagalenti blay namal ka jinglong blay jo ude blay utip yaki eki. But ngakwa bapinyo iyang ne ulek akapor ka bagi senran kila yo ibala dep ka meri ka martha ki yo ibom dan jinkerman shu ki senran ru kila ngole ran bo klemle akapor ka bagi dan jing but minta wong yang nyele adu bo Thomas wong yang nyele ngini yap no lem sundan tat padu balai namal kaklumar ka kom ya shakri play Finyo in da pi shakri blay pin klumar tlim la da pi yaad da ka jing mut jong pi. But pi mut bo blay unle te kumale ma pi bubun ba ta bale jiseng ba shakri wat ki jing nong yalam ki balang ki bakwa ban piniyaad yu blay da ka jing piniyaad jong ki baki kwa ban tan yu blay shaka committee jong ki shaka jiseng jong ki shaka jing piniyaad jong ki bo blay unle kum baki kwa baki unum le kum tau blay pi long la ka jong le la ka jong gatum dan si day baru blay. Ujisu ang ne umperkat buram pri umperkat ka jing sngeo jono ukwa ban ikai ia kerukom syakri belai nang ne bapi hap ban priang ke ke boleh namar udan laga jong ke cingtemu udan laga jong ke plan dan ke beslam dan ke bekloy baru Jesus Christ bapi yo yang ne ndau le klem rung sayeng ule sakatau klem rung ayeng ro le martha ka bon mare biang man dagi kren klem isu tu tau upano e ga martha khot e ga parajo pa nda khot e ga america wan ka tem khosiu ka yam ka mani utrai banda yo I ka baga yam uru yam ng bible but u let shalom jingta u papan ka ria itu mau kang baru pertada ka surga bejamo Lazarus Lazarus umi fiyo I ka nega nega jingi ka I ka banga yo I naga nega bible ba ka nega bakrao palat Lesenga dang tan shibo naga jishan pani fitan ray namar awet ngangit pila pule ka nega ngit pisangot ho shibon tengah kuat bangan penifi bagani ke Jingjia kalau hikai mdei tangi ke Mary mdei tangi ke Martha mdei tangi ke Lazarus ro ke hikai ke senran ro ke hikai ke bakin sngot ho u eu Jesus Christ bakin tip kumnon syakri u play hakan ukur kom ban up ke por jong play kumno ban mal ada syukran be jang ni ke ke bo play kwa ban sngot ho shpanga bor jong ke jing mani ban sngot ho ia kalenti ke jong play ba kimlong ke lenti jingi kedik ke bakrao ba pinyo iyang ne ba jisu ang ne u hikairu ia kawai ba kata kalong ba kajing syakri play ke khambon sin daga bangi kren usukran ban pen mi pal Lazarus wang Lazarus baru mino But ngakwa ia gani ba pen pule bai ni ke Jingjia na mar kene ke Jingjia ka dan jingi kai sibon pala Tagadang sa ay kertengi kini ke Jinghi kai juga ke Jingpynbeit na ke Jingjia Sawdong Tengah kuat bangan peni fi stang kendiat ke dan por tengah melap show tengah dan por stang kendiat dengan sepeni pi kendiat ia ke wai ke Jingjia kata kadai ke Jingpynbeit ke jong Jisu ia ke Jinglong nong yalam kini ke Jinglong nong yalam kadai ke badan ka men sengut ho ke Jing sisa mereka kadai lebih pulih kalau nong ke ba arpho ba jong o kini ke
gospel ke jong Matius ke nang bar pho de khat bar pho sapule mapi kadai ba ka keme ki khon sibedi ki wan ba ong ai ba ki khon jonga mo kin shong mo u kadapan kong ba kini o shong wish kaman wish ka diang aga hima ka jong play kadai ka pas ngo bi yang la ba no bom ngolong den rei kawan pan teng hamla bangan keren ni gani nda jisu keren ni gani wong pila bandi na ka khuri na ka bangangan sedi ban pen baptiz pi ki ong ila wong shisha pin sa yo di ndre ban shong shi kaman ka diang kadai ka jingle jong pam dei manga ujisu itu ang abagi sipungot kila yos ngawi kata kila bitar kita ki arngot spara ujisu khade ki wang pitip bagi sim ki gentle kila try kli ki bagi ki bakrau kila don bor lo chongki kanam long kum ta apeng chong fi la dau nu mut panong bakrau apeng chong fi ai bu long shakri chong fi bala dau nu ru mon ba long rang ba apeng chong fi ai bu long mrau chong fi kumba khonu bri shimlawan ba on shakri un re bo un shakri ba bona la ke jing imano ke jing suspai ke bon fi fin de puli ke jing ja ke ba kham jule ole se ke de bo jisu wan ra is im ju gentle wi kai ke leadership ke jing long long lam on kanum long apde fi wali bod is im ju gentle si im ju gentle de le kan rat ki kwa bai bikin long na lor pani ai baro de ban ko ngo i jing ong jong ki ke ga baki le ga dei ba dei dan manum lo bla man batai de pi le bakla pin kut pin yap lo but ngani tu pi don ki balong nong yalam kum tawar ka kamu play ki ba ke ai ga baki ong maki ka mot ka dei banong ba ga dei ka balong final be nga kwa bo chisu hikai ne ki jinglong nong yalam bo on what let boat ia ka jingle jong is im ki gentle namar ki le try kli alor jong ki tu ki preo ken mau ka jinglong nong yalam ka badan ha ni ka kamu blai ka dei ka bo pimla ban le try kli ia ki preo what le try kli kita ka dei ka bang kwa bang de keren kame na mga yo I dan ki preo ki bo persyang ban le try kli i ki bangai kan mau u jisu u ong kam long kum ta pedeng jong fi kan om long kum ta pedeng jong fi la dau mot ban long ba khrau pedeng jong fi au long shakri jong fi ta te ke de jing bu jong jisu ong la dau nu man ban long rang ba pedeng jong fi ai bu long mrau sendan kumba u khonu brio ko mod yala di wang shimlawan ba on shakri re ba u un shakri bon ai la ke jing im ban long jing su spai ko bon fi kan ni ke de ke bala du menta teng ipet chikin nong yalam kum ki kenrat kum ki boss kum mangi penan ka mangi bat ni bo iki kum kita gi dictator jerong bikin peniyat bat kai gi biki ong maki adu teng wat aga bikin jamin sim dan gi bong pi le persya ingi kan wan gi jimpi shano blai pi kata ka de gi jinglong jong gi sim jong gi gentle ujisu usaj ke gejat jong gi senran ujisu u penyerengkat ila dia bagi senran pet bahang ni o kanum long kum ni apeng jopi unu bu kwa long kraw na long un hap long shikri baru unu bu kwa long rang ba un hap long mrau sendan manu menta ba tre e katam judon ba tre hikai ru igane ujisu wan sini ku pertai hikai ga sevenhood leadership company ga dictatorial leadership company ga ta ga jinglong ka ba ma u ka ba wong ga ba pinche ko ngo de bor em hare ula pen I de example ula yan ga jaka ga bagi bagi klem ya ula sha ya ga bagi bagi klem sha but menta u yang ko munong up lang brat u bisha but pin de pin page ba wong na klem wan jeni pertai ba on shakri hare bangan shakri ki but mende ta bangan IT lagi jing em na ga bentai jong ki bobon ban sis pa ai ga bobon ngakwa pinio jing kai na ga ni jingja ha ga je de ba ga jilong no ila ba ba pi page ye gi jilong no ila jong pi dapat kino gi behedai ke kum nak tin jom le beginum long kita ki balong kum ki sim jong ki gentle ki bele try kle halo jong ki bangai ngai kini kala long ke jinger khui pi te namar bangam yo sibun ko pol ngapan mam pi ngan perkut no ka to ngini le no ngini tuai ku pa ga di ko por blaying it up da ke jing ngongo mangayo I can try ba kaktin ke jame ka mayan ka kraw kadan sibun ki ki Perngenget bagani kala hikai ingi de Jingjia Sawdong. Bagini o iga beja ke por ke jong try jing Jesus Christ.
Kala hikai gi sunran kala penbet iki bat kum juru kan penbet iki jingim jingi. Ni hashime ga buram try kerteng itu sisung tuai. Amen bat amen. Ko bless pun blame kerku ifi.